Hello guys, saya sen pat priang burung mepi shakane ka channel jonga te mangai Matthias sport bank te hakane ka por nga kwap kan spang ko way ka motivation manai men sim lam mepi ki ba page kane ka video jonga maru yang aro bakran kan ai men sim yang shibun hakikam ki jam jonga bada ka jeng im jonga ro bada ka jeng im jong piro wanom klat ban subscribe ya ka channel jonga mo khnang bangan kiu sha prang khnang bangan yo man upload ya ki video man la ka por ban ban kra ya ki video ban kran ban ai men sim ya pi mo namar ba claim daga jing kersan jong phi nganam po hira shino te agar pat epi pin like ba pin share ki video jing ai sha ki para log jong phi khnang ba ki ro kin ya ban page ya kan ga motivation video te khnang ba kanam slam aling ni ya no sha kan ga motivation ngin page kum no ka hikai kum no ka kran yang imo kum no ka amen sim yang kum no ka motivate ya ga jing im jong ni hang ne ha perthei ki jing post new ki de ki bangi kwa ha ga jing im si sen ni la post new ya ka bangi kwa ya ka bangi thmu ha ga jing im ni kwa bet ban yo ya ka hanre mo tang ga jing post new lani ka jing mundur jongi kampat biang ya ban perkhat susu ya ban perkhat susu kumno ban yo ya kata ka bangi kwa kumno ban le kumno min pin system ya lade mo min yo ya kata ka bangi thmu ha ga jing im to aleng ni pe susu kumno ka kran ni mo snap ya kane ka jing im ka basisha kamju ai lut ya ke ka bangi kwa haga jing im jongi kamju ai hoat kata kade ka jing shisha ladangi kwa nginom yo here ka ba khongsan ne ladangi kwa ban yo haga jing im jongi ni kwa ban job ni ha ban face ya ki jing ki difficulties ki challenges haga jing im jongi man la kapor ni ha ban penstom be jala de khnang bangin yo ya kata ka jing job namar omron hi mono sisen hingila mudur sisen hingila don ka jing post new ngi don ka dream sa ka jing im jong am nim ko ban pen sep e ya ka nim ko ban pulut por tang ha kino ki bam ai jing man toy yang ni handre ngi kwa be ban yo ya kata handre nga kwa ban ong e phi ha ban troi sitom om dei tang ya phi mo sisen ngala kran ya ka ni video jing mut yang aro kala kran lupa te ngi ha ban troi sitom ngi ha ban yai minot ngi ha ban pen sitom ya la de khnang bangin yo ya kata ka ba ngi kwa ha ga jeng im ladang im pen sitom ya la de ha ga jeng im nginam yo ahira ya kono ko bangi kwa namar o bleiru o yo i ya ki ke bangi kwa mo tang bangi ha ban tre sitom pat ladang im tre sitom nginam yo ahira ladang im pen ki ya kini sempri kiti jongi nginam yo ai mo ba dia ki jeng mu jeng perkhat jongi o bleu la ai ka sa hangi ban pen tre kam ya ki te ngin pe susu kum no ka kran yang ima borok ngila ban post new bangi long successful ha ka jing im ngi job ngi yo ya ka bangi kwa ha ka jing im kibriu gila itu yang ka leng jang berthei mo nim ko slide su ya ka handre ban pen urlang sisa ya kata ka jing post new ya kata ka jing mudur ya kata ka dreams kadon kam ya ka kadon kam ya ka jing tre system ka jing ya sha ka jing ya minot bat ka jing le man kapor namar ngintang su don ka dreams ane kejing mudur kan umur long re kampat biang tang kata renga kwa ban ong ye phi ban tre sitom phi ban yai minot ya kono ko kama phile tada pitra ya po social media phi ban le minot phi ban le tista omde re mentangan le la shai ngala klet omde re kum tamo namar ha ka jing imam kahi kai ngi mangin sngo thu kan no ka jing kordor ka pisa kapor bat kahi kai ru engi kum no ki briu ki kran yangi bat ki behave yangi man la kapor te kane ka motivation em ka ai jing hikai bha la da pis ngau thu kum no nga kran mo kham tam ki to ki bas ngau to na ban page ya ki motivation video em kum banga nga kran nga im sim ya ki bai sngo bha wanom klet ban subscribe ya ka channel jonga mo ngan ong si ong wanom klet ban subscribe ban kiu lang yangi ki para ka simo khana mangin poi sa prang kublai sibon